Kaseng National People's Party NPP kelapan kreb ha na kabenta ka election sa Autonomous District Council haga jella haga de ka kinti kaseng kelapan bena ban penyeng hado san pulai ngut ki Kyrtong bakin thop na KHADC bat GHADC habakren bat ka Didi Meghalaya u Kyrtong ka NPP na Nohthymmai Konstitwensi ubalong ru u Syiem ka KHADC uba Pyniaid Syiem udon ka jing Sngew scam ban job haga ne ka kinti watlada udang long Nohthymmai ban yeng na ka Konstitwensi. Habakali syapang Kyrtong uban yakun persya bat uba klan menta ka kinti uba Syiem ong bakajing yakun ka long bet persya ya barok sangut ki yakun na Nohthymmai. Hangai ngaso na barok kini ki hinru sangut ki hinrungut ki kandidat barok ngide ki Nohthymmai sudah hakan ni konstituensi kata ka beningkom kabaar pat kiba ngila ilongkum si perlok ngi thu ithau iwe te hisien baki ngila yami hi hakamadan ka jingele ngi hapshim hi ba kandan be hi ka jingele bat baro om tang bat uno kandidat